jelani income ki ka percentage ka ba maka jet wing ro nong na pi dei ka wei ka ba la ai kam ai jam na ki khen samla mi ha ka ne ka jelani te hu nga ba nu dei nong hi ba tang ba pule bong yo kam sarkar be dari ka kam sarkar tharai nga na pi ki em hane kan dengut ki ba yo ha kam sarkar la long no 30% na pi em hane but ki ba tre ki kam la jom lane haki wei pa ki private enterprise mo ba fair ha ka ne ka state bi kum kita ki jet wing lane ki hospitality mo hospitality kum kita ro income ka percentage ba ha batai pa bi nang kadai kan ka matrik ka badai mau kondon ubanin kom tam lada duna bi ka percentage yo ki lai pusan sauku kamu le no kita ki chipule ma em wei nane na po snong na dom ungkor mai ne krai em ki bajite mo Marcus Kongsni utan dia Shaforin krai hato hapo cha ha cruise mo okay cruise Shaforin we poi sha Italy poi sha France poi keleng bat ka jingseu long ka bahe hadi kata na bentam ki te hunga ba em lupa ka thong na den dia karena mereka mau jam nak bentar jom pi, but si sen em katong pi em kalah, em kalah. But one jadi increment, pe om bila saya dalam pas matrik nu em lah, merai uji, nak kalian ke MPYF em ni hasendang pi, em hasendang pi, lada yoji bah, nak kalian jom pi, jemjar sistem kenang, hakai ingasem nula di bung continue, hakai jempule na kalian mi keloy bong ya kenet ketika mon ketika diam namar bakwa ai ko wai ka thong kwa ai bagi samla mi nudei ta ki samla ki ban nang ustad dari dei ki samla ki bakau na ka wai ka senen sya ko impat te ko ngam para samla be ki na ka wai ka thong ken mau na la ka jong ing kesem ka ba tres tom na ka bentang penang berstad pi wa ha bakut ka senen yo ken kek so jong ka jong job bong penum buram na la ka ing kesem kham tam nala hijau ini pa, tetang ini ti pung ai kuble na pi baro ba khamtam e na orang ba snong jong kaneka snong penusla ubala ai snong ha na kaneka ying mo bung ai kita ka jingikai ka slem jingikai na kanta jeng pi wei kum je ke kuble na iba modest singkren try jong kaneka pari restoran ne ni bala ai snong ha na kaneka like bung ai jing sai pia mo nei nang ba yo di kata ka jing sai na ka benta kalau wei go na jing pi ba kublai sibin ba rabok babu hamtam ba amut kini babu ba nei ki parambat ba kermen skem ba da ka jing tresto da ka jing trelang yo na so jong ka jing jong te hong kumung ong ba ndala ko dusnem dalam yale dengan metrik lada pasien di nak kalian ke MPYF nai ke kusna di nuati ke kusna mina bungai de kita ke bai ya to na pedeng jo pi ne em kusna ke bana kalian di ai sumhai na kita tristo kenang bung nang yo susu ke na kata kalah bung continue na jimpule bapel ki kuble sibin kuble syajani kuble ke ko na ki baro